Menta gasngi ka arphobei terek urumpang arhajarupsan kabdi gasngi bagi pai nongshong chnong kin pendap yala ga kamram bantep yala ki vote naga benta banjit ya economic khmat shaka Khasils Autonomous District Council la sakhi wanando minstep ki pai ba ha district bat ki polling station jang ki constituency bo pher kilami khmat bantep yala ki vote Hari Boy District la sakhi ya jingmi ki krutong ban pendap yala ka kamram ka balong ru shibenta ban pen kamau baka vote ki nongshong chnong kalong ka bakordor. Ni semua berjumpa kerja dalam lenti ke jong belai. Oo, ya pada kerja nyat lenti ke jong ah. Babun tinggi kisnong habang ayo hingga perwan yuk jat nega segi bertap nega vote ke bakordor. Namun kerja kermen ke bakra bagi baik pak kidang jil. Dan kerja pun dah ailat dia ngaku kata kalong kini nomi kemat bani kemat. Muslim festivals. Dan ke baburam awak ngaji akran ke posh ke por bah ni persyang hiban ora ki an ki baskem ki an baklan. Pagapor pagatam ke jonga kom sting MDC hero pun tiliki ani layo kan ra ki ba pen klanchi shag dis council but bun tiliki bil ken bat sakla long ki ak ki ba klan unit scam baling ba kitam ki barang wan dan bun tiliki barang la pen scam bana pen klanchi shu na mat kumu hitip la bun snem ni ji angnot ki kita ki an ban wan ra ban punu pen ne ban sa ban pha dan pen scam bat ban klan dengan ngit scam kita ki ro baro ken sawan dur la da kalong kamon ke jong blade kamon ke jong pat bakrao naroon taki no kersan kipai pak cukup sing konsumensi pengam dan kejing apetin namar ngalah tray ngalah pendep laka kamram ngalah tray shitom pat ngangit scam ngadon hi kata kejinget ke scam haki pat ba pat kejing alam nanti ke jong ubni Tokum sitting MDC belayok kalat sistem bandon hapo district council aso komen sibun ya kaba MDC jong de gadong kathan hapo nongpo konstituensi ru nilayok kalat ban ya Theria Than ban ya kren ya sibun ki mat ki isu hapo jong ka district council lakade hakabayde bat ka riti ka dustur ka khendeu ka siap bat kumjuru ka longkur ka longjaj ka sensar khadar tenrai ka bangla yo ban ya penurlong ya gini gimat ki ba kongsan hapo jong ka district council hakane ka tem ka bangi yo ban longkum ki MDC bat kedang don sibun ki mat ki ba kongsan ka ba kum ka jaj benriu kum ka dong ngidang de banang penklan banang penbha hakabayde bat ki an ki kanun jong ka riti ka dustur ka khendeu ka siap ki jongi bat ngi suthu ba kum ka dong ka than ka jongi kawai gamat ka ba kongsan ka ba nga Ukraine kalong ba ngi sepori boy ki ba bun ki dei ki rewrite ka ba ngi sensar hakarukom jong ka rewrite bat henry kalong pat ka ba ngulungo ba ngim pat don watang ka weiru ka rewrite ka bala codify lane ka bala don la ka jong ki an hapo district council kumju ru wat ka ilaka nongpo ka jongi ru ngim pat semlala aban codify ya ka an ki kanun ki bayde ba kurkom sensar khadar jong ka ilaka ka jongi nama kata kadau ngasngo ba kani kadi kamat ka ba kongsan ba kum UMDC sa sisin pat ladangan poi hau thong do jing jong kande kamat ka ba kongsan ka bangan yakren ngin penurlong yakini ki mat ki ba kongsan bat ka bayde ha karukom sensar khadar rirat ke jongi bat ka ilaka kumju tigini gidi ki mat ki ba kongsan ka bangai kumju ru ban Shna iki rules hakabayde bat kariti kedustur shaubhoi ke jongi jongani ka dong ka thain ka jongi kumjuru hakabayde bat ka land act ka bangilayo hapo jong district council ngidang don ki rules ka bangidang hab ban penbek banang hab ban penbha khnang ba kani karukom bat khando bat siap ka jongi kanlong ka ba don kanong rim ka baskem hakabayde bat ki an ki kanun ka bangila banang penbha hapo jong ka district council bat kumu MDC hi bro kawai ngasngo ban penpau ba ka district council kadai ka wei na ki rensan ya ka bakum ka jaj benriu yenang hab banang penklan banang penbha ya ka ka ba ka sik sedil kala penkubor hangi ni ka men scam ba ka district council yenang la banang penklan ya ka bede bat ka jing lanang penek pensa ya ka tenrai jongi khasi khara
Tau kublai pi baro, dan kublai kerpang ya baro ki pajba nong song snong jong ko umsning constituency. Hang ban kong e nga dam ji songu yo blai. Kerpang bola don rengkat lembat nga. Hakini ki nai ki balalet ki sni balalet. Wa ya nga ya kemet. Kya hakabal ngala ban pendep ban poi sabaro ki snong ki thau. Nak manta ban khot ban ya weri pajba. Bide kan election MDC ka manta. Ngayang hang ni shwa kum unong song snong jong kani ka dong mga than bait bat kum unong song snong jong ka snong umsning property hakaba nga school day ya ka kamram ka jonga bangan mi shakmat ban simbenta hakajing tep ya ka vote ka MDC election ketika election ka ba koridor kata-kata nakamanta jongi kiret pa day namat kataw nga school day ba mga kumway na kinong song snong na don ka benta ka kerpang e bat sandur ya ka laway ka jongi bat khamtam ya ka riti ka dustur ka jongi te kumjuru kumway na ki candidate ubaya kun ya ka election MDC mamanta nasdap ta ka jing sokmen ka bakraw hakaba hakani ka singi ngalayo banwan ban tap ya ka vote ka jonga te nga so day bat ong ba ya ki pat ba baro ban ya wer ban ya khot lang ya ki ba kit so ba ban mi na la ki ying ki jongki ban shim ya ka ni ka benta ka kerpang ba pinyalit ban tap ya ni ka vote ka koridor ka jongpi namar balay kani kan kajing sim banta ka jongpi kan sandur ya ka laway ka jongi bat khamtam kan peni ya ka riti ka dustur kan pen scam ya ka riti ka dustur ka jongi ngakarpat ikinok song snong to mi ban sim banta ban tap ya ka vote ka jongpi ta ka jing sim tang ban im ka riti ka dustur dan nakaliang ka jonga ngadap ta ka jing sokmen ba menta hakani ka kenci ya ba menta sa sisen pat kumbang aladep mani kunteng ya ka election MDC House Ngap Hajar Khat Kendai nga susya arem tangkat tu kan ni votes te kani di kasin ka paan ban ngam artatin baki pajba ko umsling constituency QE bat kin paikmat menta yala ubrio bana kani ka dong bat kathan te nga kermen baki pajba kinumino ya nga kani kinti menta bat ngadon ka jing kermen bangala ban poi syakato bispa kani ka election ka menta ka ba nga yeshim menta bang sa sisin nga sutu habang alit siya ba nga sutu habang bangalit siya kisnong gitaw ba nilap yung election ngai ka jing hammen sim gipat ba habang alit ban penong meeting siya kisnong gipat ba kimi bat ki aimen sim bat ki juan ban ngap ya ki meeting habang ipensay ya kanong rim ko bang yen bat kam artatin rim ta sisin ngamdu tiak tu dem henry ngadon ka jing kermen ngadon ka jing kermen bo pat ba ang ta sisin ulus ngap bat usutu bakal ada por bakum ki pat ba jong ko usning constituency mo ki nga banga anut man syakri ngangit nam artatin bak pat ba kinum ino ya at bisbon ka pi ka thong ka ba khmat e ko jong kum wi na ki kun samla jong ni kan tong ma than hingai ni ba hoi kinong ni khmat ki wan ki let henry kum wi na ki kun samla ka jing anut jong ka baning kong e ka long bat syakri o pat ba bandan hasenda batu henry kumwe na kun samla lana nga sajit taong long nikmat lani member jong ka district council katong ba khmat e kalong ban pandang penklan susu ya kariti ka dustur ka jong bandang ai bor susu na lor ki an ki badon haka constitution ka jongi ginang la bandang ai bor susu bandang penklan susu ya ki kendon ya ki an bandang ai bor ya riti ka dustur ka jongi pandang penklan ya ki dorbar snong ki dorbar ra ki dorbar ilaka ki dorbar hima bat kerpang
bandang ri, bandang da, bandang sumat, ya ka jingdon jingem, bandang pendek pensa, ya ka mei mariang, bat kamtam, bandang ai, ya kata ka jingsha kri ka bajanai, ba ka jat penri ka jongi, kandon barbor, ha ka thong ba khmat, bat kamtam, ba ka jat penri ka jongi kanam syakta, nak ino ki bor, ki balaban kata, ya ka jinglong ba pang ka jongi, kum ka jat penri. Wan ban pendep ya ka benta ka ba kumu nong song snong jongkari India bat nam ta ke MDC election pau jing dokumen nomor bang la dep ban pendep ya ka but ke bang la yo ban thep dengan bu ya ka jingkar pa de ki pa nong song snong baro ha ka konsumsi bakini mi renti ban lech ki police station ban thep ya ka but ke kodol ke jongki bang yo ban rai nak benta kumno ban yo economic mat mulai ban mat Shakasils autonomous district council gede bat ka ne ke benta kumunong mikmat ka ba kung santam hi gede ka ba ka jingkit kli ha ngidon ka jingkit kli si haban prestom kumno bang laban balance kumno bang penya ya kam nang ba ka jimentoy si ba bat ka jimentoy nak ta ka jimen kam konsumsi kanwa. Thank you.